Kino da hap ban shu ksah beit mo Podo. Ksah na cycle. Saw ngut, saw ngut ka la ñiep kit hong. La pynrngat biang ïa ka pung Pamphyrnai peit. Tip mynta u snem phi dang ïa ïoh shong khwai ne kumno. Hynrei kat haduh kane ka sngi ngi i ba kane ka pung Pamphyrnai ka la rngat ka um haduh mynta ka snem 2026 jong une u bnai ba saw. Peit shatei shakhlieh lei lei la rit bha ka um. La paw lut ki lum, peit une u lum ba don sha pdeng ruh la paw. Peit katai shatai shaphang sha syndah jong ka surok. Peit la paw tu maw ba heh ruh. Te paidbah phi tharai phin nang ïa ïoh khwai ne kumno mynta u snem 2026 hangne ha ka pung Pamphyrnai peit. Na ka liang jong ki trai te imat ki la pynrngat noh ïa kane ka um. Kane ka pung. Peit kine ki lum la paw lut. Te sha ïur peit. La bun ba paw. Sa tang katto katne sngi imat ba kan sa rngat ba kan sa rit noh kane ka um. Ba lehse kan sa long noh kum ha kitu ki snem kiba la leit. Tu ki ar snem lai snem mynshuwa ba la pynrngat ïa kane ka um. Bad ngin sa lap ba ki don shibun ki jait dohkha kiba heh, kiba rit, kiba saw, ki dohkha kiba bun jait bun rong. Ngi kynmaw ki snem kiba la dep ha por ba pyllait ïa kane ka pung, ki dohkha ki long kiba bun bha. Kaba kawei kawei ka dohkha ka lah ban don kumba 30, 40 kg ruh. Bad ki jingbun jait ki dohkha ki don. Mynta ruh ïa lehse ngin sa ïohi ynda la rngat bha kane ka um, kin sa don shibun ki dohkha kiba heh bad kiba rit. Bad ki dohkha kiba saw, ki dohkha kiba bun rong ruh. Te ïa lehse ha kine ki snem, naduh mynta u snem, na snem ban wan ruh ïa lehse la shitom ban ïoh shong khwai hangne. Namar ngi i ba ki trai la sdang ban pynrit, ïa lehse ki lah ban don da kawei pat ka rukom thmu ban wanrah na ka bynta ka jingsngewtynnat jong paidbah ha kane ka pung Pamphyrnai. La paw biang ki at ki them peit. Sa shisien la paw biang ki at ki them jong kane ka jaka kaba don hangne ha ka pung Pamphyrnai. Peit une u maw ba heh. Peit paralok, la paw lut kine. Ne hangne ruh la paw. Ki at ki them kitei ruh, peit i um don tang hini bynta ba hapdeng. Peit. Te paralok sa ai ma phi ka jingcomment mo. Hato dang ïoh lad ne em ban shong khwai biang ha kane ka pung Pamphyrnai kumba long ha ki snem kiba la dep. Hato dang ïoh ne em ban pynlong ïa ki competition khwai. Ngi ïohi pat ha ka jingshisha bad kine, bad ki trai ngim pat ïoh ban ïakren. Hynrei lada peit ïa kane ka jingthmu pat de la don da kumwei pat. Ïa lehse ha kaba kum kano ka dur ki wanrah, ïa lehse ki lah ban long kaba kin shna noh kum ki kynja tourist lane kin dang pynlong biang kum kawei na ki jaka khwai ruh, kata ngim lah ban ong. Lada ngi peit, ngi peit te i kumba ki la don da kawei pat ki jingthmu. Te sa comment paralok mo, hato dang ïoh khwai ne em mynta u snem bad kine ki snem ban wan, ne phin ym ïoh shuh ha kane ka pung ha Pamphyrnai. Lyngkynda la wan poi. Saw tylli. Kino da hap ban shu ksah beit mo Podo. Ksah na cycle. Saw ngut, saw ngut ka la ñiep kit hong. Ne station peit. Hangne la shna, mar ïa dep ban shna ïa kane ka ïing. Kane ka kynroh. La set pat ïa ka um. Kumba ka long mynshuwa. Bad phin sa ïoh ban shang pyngngad lyngba kine ki lyngkynda ha sawdong jong kane ka pung. Ngi ïohsngew ruh ka don ka jingthmu ban don ka jingtei ïa iwei i ïing, ïoh lehse ka lah ban long ha ine i bynta ba don ine i dewlynnong. Lane hi tai khmut jong katai ka dong lehse. Ngin sa peit. jaka ka long sha kaba itynnad kaba don harud jong kane ka surok bah National Highway. Peit katai surok bah. Katai ka dei surok bah National Highway kaba ïaid lyngba na Nongstoiñ Shillong, na Shillong sha Nongstoiñ. Peit kitai ki kali ba dang ïaid tourist leit Shillong. Don harud jong ka surok bah National Highway. Ïaid tang kumba katto katne meter. Yn poi ha kane ka pung Pamphyrnai, peit kane. Ïa mynta dang pyllait ïa ka. Peit la paw lut kine ki at ki them. Don ruh kumjuh kine ki lyngkynda. Bad shen da la dep kane ka ïing kumba la ong ki nongtrei don mynta hangne. Ki nongtrei. Ban sa set pat ïa kane ka pung. Bad kan sa long kawei ka jaka kaba khring bha ïa kiba bun ki nongjngohkai pyrthei. La ki long kiba na jan kumjuh ruh kiba na jngai.